Kali niam Durga Puja Nartiang Shakti Pet ne kejaka kebalanyo kentang daki ringai Hindu. Kalalong ke basyong kun bat ke ba Phuh phieng ba ke balawan Malaysia benta daki sepangut na keleng ke distrik bat kumju na bar ke jela ha ke si Pomblang ke balalong ha ke arpulai terik risau. Kani kali niam Durga Puja kan kut lasyai ke sengi arpsau terik risau Nartiang. Da ka jingleh bread ya ke dur blai Durga hawa mentang ke badon hajan ke Durga Temple ke bala rimtam ya ke bala tei daus im jain tiapur. Nartiang ke jingleh niam kalong ke bakhamper habai nu jor bat ki weipan namar bahak ni ke snong ya ke blai lashna da ke pachor om kum kha ki wei ki jaka da ka deu bertha habas dang kale niam na du kini ki khindiat sngi ki pai ba ri ngai niam tenrai ke snong Nartiang kilabun kam bat pen kre ya kini kale niam ba sisen sisnem ki gising ki dha kila riu ke leng ke elaka Nartiang khamtam ha ki to ki kentoi ki wa bat ya ke niam tenrai Kashnong Nartiang ka bajengai tang kumba arpsan kilometer na ka jawai kadai maka na kishnong jong ka jai benriu khasi penar ka balik kemen ya ka niam puja na du ki por ndayan thai ka bala le ru daus im jantia ha kani ka jingleh niam la penlong ki jingknya jingkriam ba pher bala pendep da ki wamon ne pandit ya kali niam puja ha Nartiang la pendut penstep bala penkre da udoloi ka Nartiang da ka jing arab ki khor ka puja komiti Lasaki haka arplai terik risau ki paj ba na keleng ki wan ra ela ki jong ki blang ki paro ki kai ki jur ki jam bat ki we ki kenja jing bam ban ai burom syaka blai Durga We feel very religious, we feel very peace because it's a Shakti Peeth, one of the Shakti Peeth. We say that here Durga's thigh part has been fallen and it is a very powerful place of Goddess Durga. We come and pray here, we come for our peace of mind and we feel very good during Navratra. Today is the 9th day, last day of the puja. So I think everyone should come and visit here and pray to Goddess Durga. Thank you.